Na Rympei U nabynta paidbah Bri U Hynñiewtrep. Bah Kyrmen shala ubalong nong yalam ka United Democratic Party UDP bar haka joka por menteri ka sarkar jilla ulupen pa ya ka jingskong skhem baki paidbah jong ka rilom Khasi bat jingkyrshan Kyrshan ya ka United Democratic Party UDP haka election MDC sya ka HDC bat JHDC kaban salong how news number 1 haba krem baki nang fok kubor dang hakini kisngi Bah Kyrmen ulong baka UDP kalapen kre shat shay na kabanta ka election MDC kaban salong ilekshon jingyalang nakapor syakapor hapo kaseng kala jam syakmat ngishu up ya kapor ban pen banai ki kyrteng ha baroh ki district ya mentang ngidang sedang ban pen kre yaladi ki babon ki kyrteng kila kerpat yangi ban ai tiket ulong Bah Kyrmen ulong baka election MDC baladep ki paidbah karilom Khasi bat jingkyrshan kila penjab ya ka UDP haki babon teli ki constituency bat udan ka jingkyrshan skhem bahkan ka kentiro Kyrshan kumjo hakani ka kentiro ngidan ka jingkyrshan ka skhem ngila persangkat bangila bat ngin sapen iro baki Bri U jongi kin yadan bat ngi bat nga Kyrmen skhem ro bakin nampen ngosi yaki hakani ka election banwan long Bah Kyrmen uniw nong ilam ka UDP ula kubur baka seng kalayo ka jingsneng naka election MP ka brang syudep bat ong ngingay baki paidbah kila dan jingkyrshan bahay ka UDP bat klempep kin sayadan lang bat ngi haba kli ya ka jingwan ka VVP kan keta ya ka UDP haka election MDC Bah Kyrmen ulaong bom dan jingkhang satya kinu kiseng thamai bat ki dan ka hong ban yakun ya ka election